Kajingjur pala uslap ha kini ki saus ngi lenter kala pelong ya kajing tua kendau ha ki benta jong ka thain Sohra. Menta kasngi shipho tarik unaitung arja arpho kaladan kajing tua kendau bat ngat ka Kynroh ha ka surok ban le shayau Sohra. Kani kajing tua kala jur bha bat kala ja ha ka por khat ar beje menstep. Kawai ka yeng ka badon ha kani ka jaka kala na kajing ma. Lada uslap udang yai beteng. Kalong kajing siir ya kani ka yeng ka badon hajan jong kani ka jaka. Namar da ka jingjur uslap ka kendau kala bantuin. Bat mende menstep kaladon ka jing blok ki surok ki kali kimla ban kiew shayau Sohra na ka daw ka jing tua kani ka kendau. Ikali kila ha ban yai na ka waipat ka surok man kiew shakli shnong bat ban mi shayau Sohra. U executive engineer ka piludi Sohra ba kebi makdo mare yo jing tiap ulapoi shakani ka jaka dang step ba ulapha da ka GCB ban weng ya ka kendau ka bablok ha kani ka surok.